Ka jingpule na ka kitab Exodus kalanong ka Blei, ka record iwe hadu Henryu, bad kendai hadu khadar. Lajia ba u Moses ula ab ya ka kenhun lambrod jong ukthau kurim, jong u Jethro, u lingdo ka Midian. Bada ka bayalam ya ka kenhun lambrod jong u sya ka dong sngi, jong ka rikenja ula poi shahorem ulum u Blei. Te u angel u try ula pau ha ka thali ding na pedeng uwei u ding sanyum. Ula pen bad hak mi u ding sanyum u me ding Henry ing satya. U Moses ula ong ngan let shatai pan pen yakat kani ka jingyo I ka bakraw balay ken u ding sanyum ing satya. Habau u try ula yo Bau upai shata panwan jungo u Blei ula khot yu na uding sanyum. Moses te ula thi ngadon hang ni te ula ong wat wan shajan lot no ya ki juti jongpi na ki jat jongpi na ba ka jaka ha ka ba phiyeng ka long kendo ka bukhud te ula ong ngalong u Blei jong ukpa jumpi, u Blei jong u Abraham, u Blei jong u Isaac, bad u Blei jong u Jacob. U Moses ulatap yala kakman, namar u ting ban pen ya u Blei. Tihak mi ka jingling yar ki bad Israel kalapoy shanga, pan ngala yo ya ka rukom le ki Egypt, ban ben yaki. Ali ngan pa yapi sha u paro, Kanang bapin yo yalam no ya gibriu junga ki khun ki siu u Israel na Egypt. Henry u Moses u laong ha u Blei. Ngadei u eiken mga bangan let sha u paro bad banwan yalam no ya ki khun ki khti jong u Israel na Egypt. U laong nga ngandon ringkat bad pi. Kani kan long kadang na kabenta jong pi badai mga upapa yepi. Anda pilawan yalam ya gibriu na Egypt, pinsamane ya u Blei, halor une ulum. Ktien jong utray. Kasam shispa lai kalkod iwe hadu saw, bad Henryu hadu henyo. Do kirku ya utray ko minsim jonga, ko do nud jonga do kirku ya ka kerteng bakhui jongu. Do kirku ya utray ko minsim jonga, wat clan ya ki jingle bha jongu baro. Ma uba mab ya ki jingbom man jongpi baro. Ma uba penkod ya ki jingbang jongpi baro. Ma uba pelat yepi na ka liulong ka jingyam uba ker sodong yepi da ka jing bad ka jing snolem. Utray ule hong bad upen yo ya ki hong jong ki basha ban ben baro. Ula pentep ye ki lenti jung ha u Moses ya ki kam jung ha ki pad Israel. Ka gospel kat kum Matthew bukhud kalandong kabakhatwe kadukot arpusan hadu arpu hinyo. Ha kata kapor u Jesu ula ong. Nga ay ngu yami kukpa kutray kabneng bad kakendo. Naba mela buri ya kini ki na kibastad bad kibasyan. Bad mela pinpaw yaki ha kiret kirya. Hood ko pa mela iben kumta. Ya ki baro lapin kamti hanga da ukpa junga. Omdan ba itu ya ukun latang ukpa, bad omdan ba itu ya ukpa latang ukun, bad kito ha kiba ukun u ibet ban penpaw yu. Ka gospel jong utray.